Kalak du jong kasamo yelek kai beladam ke Maulai Sports Club. Kalala bakanya kai da marshikul haka jinga kun persha ya kanong kse SSCC. Haka jinga kun ke baningkong jong ke kerdan ya kun ke Super 8 ke lumpung yelek kai MSL 5 ke MFA. Haka jinga kun belalong haka katlai terik jemang ha SSA Stadium Polo. Bat haka jinga kun ke ba arpan jong ke janmiet ke Shlong Lajong FC kalala bakan penlim ya ke Rangrajit United FC. Haba pai sha ka jinga kun hapdeng ka Maulai SC persha ya kanong kse SC ki benta ba shong pit kai ki pat ba ki la dap lut ki shuki da ka jingwan ban ai min sim bat kershan na ki pat ba jong baro artli ki shnong ka bala pen shong shit bha ya kan ka jinga kun compare what hadin baka MFA ka hab bakan penlong ya ka hakapor ar bajino pai sngi haba pai sha ka jinga kun kanong kse SSCC Kelala bakan tam syakmat da shikul balathep yaka da Hardy Cliff nongbri haka minute ka ba live kundai. Penban ka kinhun yelek kai ka Maulai SC hapo ka jingalam ka jong uba herring shang pliang kum ukuch ujong ka ki bala biang pura ki ketang leer ki jongki ki la yenge kunting bat haka minute bala penjelan ya kapor yelek kai ba u Virgilus shla haka minute kendai po plus live ba un yo ba un thep ya ka kul ka ba ibang ba ityang hadu kata ka ba klem dala ban pen ki win hi puk ikipat ba nong kershan ka jinga kun barok ka wei kalong ka ba ya biang bor bha Henry ka kinhu ni lek kai ka maulai ka ba khambun kidang dei tang kinong lek kai badang shusdang bakin ke kin san bat don ru na pring jongki ba kum ka club kadang shupen rong thamai yaki lingba ka inter club transfer of player ka SSA Henry hagi kindet benai bagiladon hagi kesangti jong ubah herring kini ki kena elek kai da kum wepan kat baha ka jingan kun ka baar jong ka janmiet ka shikul ka balat heb ling ba uban lam kupar renja hinyo pulai minute kelab yang pura ya ka Shlong Lajong FC bahkan penlim ya ka Rangrajit United FC ha ka khat sao tarik jemang ka jingan kun kan dain nak benta jong ka group B ha ka ba ka nangkiu Iran FC kan ya kun persha ya ka rembai shkan shinria SC ha ka por khat wei bejimin stamp ban benram da ka jinga kun hapdeng ka Langsning FC persha ya ka Maram FC ka banlong ha ka por lai bejino phaisngi hamadan jong ka third ground MFA turf polo